Haka Jingialehkai gol kop ka bahap haka grup C ka Panama ka layak haj damar argul Persia ik El Salvador. Haka weipat ka Jingialehkai na ka grup C ka Costa Rica Persia ik Martini. Haba pai Shaka ka Jingialehkai ka Costa Rica ka lala berpelim dan riu lasau. Batling ba ka Jingjob ka Costa Rica ka layo Rung Shaka Quaterfinal. Haka Jingialehkai ka bahap haka grup D ka Canada Persia ka Cuba. Haba pai Shaka ka Jingialehkai ka Canada ka layo berpenki jar nengkong tang haka minit ka ba RPW leng ba ka penalti balakan jat dau highlight. Batang hadin san minit kata haka minit ka ba R penriu ka Canada ka layo yang ban tap ka gol ka ba R leng ba Osorio. 10 minutes ago. This one counts. Bat shwa ban kot ka kela step kata haka minit ka ba sau peusan plus sau leng ba ka penalti ka Cuba ka layo ban tap ka gol ka ba nengkong haka ni ka Jingialehkai. Bat haka kela minit kata haka minit ka ba sau pinyeu Nelson layo ban tap ka gol ka balai nagbenta ka Canada. The goal stands in his Gold Cup debut. Jaden Nelson has his first Gold Cup goal. Bat haka minit ka ban riu peway ka Canada ka layo ban tap ka gol ka ba sau leng ba Miller. Nelson Johnston, great delivery from the corner. 15 Cuba. Bat shwa ban kot ka Jingialehkai kata haka minit ka ba prap kundai ka Cuba ka layo ban tap ka gol ka ba R leng ba ka penalti. Bat hadu bukot ka Jingialehkai ka Canada ka la job ta saula R. Bat leng ba ka Jingjob ka Canada ka layo ban Rung Shaka Quaterfinal na ka grup D. Haka Jingialehkai MLS ka bahap ha Western Conference ha perengki artli gi kenhun jong ka Los Angeles kata ka Los Angeles Galaxy Persia ka Los Angeles Football Club. Bat ka deru ka Jingialehkai ka ba shongshit tam na barok ki Jingialehkai jong ka MLS. Haka ba gidon hadu prapu arah jar tam ki pajba ki bawan ban saki ya ka Jingialehkai. Bat ka ka sin ka banengkong haka Jingialehkai MLS bagi pajba kin poi hadu prapu arah jar shispa shipeu tang haka wei ka Jingialehkai. Haba pai Shaka ka Jingialehkai ka Los Angeles Galaxy ka layo shwa bat penki jar nengkong tang haka minit ka ba arpen riu lengbau Tyler Boyd. Bat haka kela minit kata haka minit ka ba san penyau ka Los Angeles Football Club ka layo ban tap ka gol penyakai lengbau player na ka Rispen Sanchez Fares. Henry haka minit ka ba nyau peu lai ka Los Angeles Galaxy ka layo biang ban tap ka gol pentam lengbau Rigoi ubreu player jong ka Rispen. Kani ka gol ki Jingialehkai jong ka Los Angeles Football Club ki klem la asyu ban siu kuliang hadu bukot ka kendai pe minit bat nyau minit ka additional time.